Khublei phi baroh, ngi dei ka group ki Jyllhaw Dotder. Bad ha kane ka por ngi don ha kane ka jaka kaba ngi shoot ïa kawei ka music video. Kata ka dei ka Alano Ym Dei I Jong Nga. Te ka dei ka jingrwai barim kaba ngi la dep rwai mynshuwa, ngi la dep pynmih mynshuwa. Te tang ba ki por mynshuwa ngi dang rwai da i phone, ngi dang record da i phone em, te kam pat da best bha. Mo. Mynshuwa, to ki por te mo, ngi dang kynmaw tang ba ngi sngewnguh ba dei ba wat la kam pat best katta katta ruh to ki por, hynrei ka views ka poi million ïa katu ka video. Te katu ka jingrwai ba ong, Alano Ym Dei I Jong Nga, i ban ïeit ban sumar ïa nga, i ba kloi ban don ryngkat la haba duk riewspah. Ka dei katu mo. Te ha kane ka por ngi, ha kane ka music video pat de kaba mynta ngi don ryngkat bad i actress jong ngi mo. Te kyrteng jong i ka dei, ngan sa kylli hi na i mo, sa kylli hi. Te khublei phi baroh, ka kyrteng ka jong nga ka dei Pinkinla Lyngkhoi. Bad nga dei iwei na ki actress iba shim bynta lang bad ki Jyllhaw Dotder ha kane ka music video. Te ma nga ruh ngam lah shuh ban ap lano kan release kane ka music video, te nga ruh ka men pat ka mynsiem ma ban ïoh shim bynta bad ki Jyllhaw Dotder kiba famous bha. Te tang kata hi, khublei shibun. Oh, khublei shibun katu jingkren jong phi. Te ha kane ka por ngi kwah ban pyntip sha phi pat de ba ïa kane ka music video ngim khlem ring hi ruh ïa kane ka music video mo. Don nongring. Te ba ring i ba ïarap ban ring ïa ngi dei i Bah Lam. Te ngin ïoh jingkren khyndiat mo. Phi nong kumno? Khublei phi baroh. Nga dei Lamphrang Ryntathiang mo. Nga sngewkmen shi katta ba ïoh ban ïa don bynta lang bad ki Jyllhaw Dotder. Kine ki dei ki paralok ba ngi leit skul lang mynshuwa hi. Te ka daw ki long kloi bha ban pan jingïarap ma ban ngin ïoh ban ïa ring kham bha noh ïa kane ka video. Te nga ruh kat kaba nga lah ei nga la ong ki ngan ïarap ban pynleh kane ka video bad ban pynleh kham bha ma. Te nga ngeit kan long kaba itynnad bad kaban pynsngewtynnad ïa phi de ki paidbah kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka music video. Bad khublei shibun phi baroh. Khublei Bah Lam, katu ka jingkren jong phi sngewtynnad sha mo. Te to mo, kren kai to. Te sa ïa peit ïa kane ka music video ynda ka la pyllait mo. Te kynmaw ka kyrteng jong ka ka dei. To, ap shuwa mo. Te ka kyrteng jong ka jingrwai ngan da pynshai bha ka dei Alano Ym Dei I Jong Nga mo. Te ngi ka group Jyllhaw Dotder ngin sa pynmih noh shen. Te ngin sa pyllait hi teaser shuwa ba ngin pyllait ïa ka music video mo. Te khublei shibun, ngin sa ïashem biang. Te kumba ngi ju kyrpad na ka por sha ka por, please share, like and subscribe. Thank you. Thank you. All the best. Yes.